Ka sngi U Blei kaba suk, kaba kmen bad kaba dap jingsuk ïa ngi iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh lyngba kane ka por ba ngin ïoh ban sngap bad ban shah shkor sa shisien ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka jingpuson step kaba la wallam sha phi lyngba kane ka program Wan ban Mane jong ka Good News TV, kaba don, kaba long jong ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi. Man la ka step haba ngi khie ngi ïohi ïa ka burom ka jong U Blei bad ki jingthaw ka jingpynlong ka jong u. Ka lyer pyngngad kaba ngi ring mynsiem, ka sngi kaba ai jingshai ïa ngi, ki dieng kiba don kiba itynnad, ki sim kiba rwai bad kiba siaw, bad ki wah duid bad ki wah kiba tuid, ki pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingkhraw ka burom ka jong U Blei. Teng teng ngi klet ba kane ka pyrthei kaba ngi im kam dei tang ka jaka kaba ngi im ne ngi shong ngi sah, hynrei ka dei ruh bad ka khot ruh ïa ngi ban sumar bad ban kitkhlieh ïa ka. Lyngba kane ka sngi la ju tip bad rakhe ïa ka ruh kum ka Environment Sunday, bad mynta ka step ruh ngin ïa peit halor kane ka phang ki Khristan bad ka jingsumar ïa ka mariang. Bad ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ka long na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 15, ki kyntien kiba ong kumne: Bad U Trai uba U Blei u la shim ïa uta u briew, bad u la buh ïa u ha ka kper Eden, ïa ka ban trei bad ban sumar ïa ka. Ha ka kitab Genesis 2:15, u nongthoh u ïathuh ba U Blei u la bynshet ïa ka jingkitkhlieh halor u briew ïa uba la tip kum u Adam. U Blei u la tynrong ïa ka jingkitkhlieh ha u briew ba un pynsan ïa ka jingim ha ka jingïaburom markylliang bad kiwei pat ki para nongshah thaw. U Blei u la buh ïa u briew ha ka kper ïa kaba la khot Eden halor ar tylli ki jingthmu, kaba nyngkong ban trei, kaba mut ruh ban pyndonkam ïa ka khyndew lyngba ka rep ka riang bad kiwei kiwei ki jingdonkam jong u khun bynriew. Kaba ar pat ka long ban sumar, kaba mut ban sharai, ban pynneh pynsah bad kumjuh ruh ban da khmih bad ban da sumar. U Blei u don ka jingshaniah ha u briew ïa kaba u la thaw da la ki jong ki kti, ïa kaba u la tynrong halor jong u ban da phikir ïa ki jingpynlong baroh, khnang ba kan neh kane ka burom ka jong U Blei. La buh ïa u briew ha ka kper ban sumar da aiti lut ïa ki jingpynlong. Namar u la pynlong ïa u tang khyndiat khampoh ban ïa U Blei. Bad me la pynphong pansngiat ïa u da ka burom bad ka jingdon pyndon burom. Me la pynlong ïa u ban ïoh ka jingsynshar halor ki jingleh ki kti jong me. Me la buh ïa kiei kiei hapoh ki sla kjat jong u. Salm 85 haduh 6 ka ïathuh ïa ngi ïa kata. Kane ka dkhot ka pyni ba ka jingmut, ba ka jingsumar ïa ka mariang kam dei tang kaei kaei kaba mih ha kine ki por kiba mynta, lane ngi lah ban ong ha kawei ka rukom ka modern trend. Hynrei ka dei kata ka jingtynrong ïa kaba U Blei u la buh ha u briew naduh ka por jong ka jingsdang jong ka jingpynlong ïa kiei kiei. Ka Baibl ka ïathuh ruh ïa ngi ba ka khyndew ka long ka jong U Trai. Salm 24:1. Ngim dei ki trai jong ka jingpynlong, hynrei ngi dei ki nongsumar bad ki nongkhmih, ki nongpeit ïa ki jingthaw ki jong U Blei. Kiei kiei baroh sawdong jong ngi la shaniah ha ngi ki khun bynriew da ka jingthmu ba kyrpang ka jong U Blei. U Blei u pynlong ne thaw ïa ka pyrthei da ka jingitynnad, ki jingryntih bad u khmih lynti ruh ïa ki khun bynriew ba kin shim ïa ka jingkitkhlieh ban sumar, ban ïada bad ban pynneh pynsah ïa ka. Hynrei mynta ngi ïohi ba ka mariang ka don hapdeng kata ka jingshitom kaba khraw, namar kata ka jinglalot bad ka jingkwah rhah ka jong u briew bad ka jingbym phikir lane ka jingbym suidñiew shuh ka jong ki briew. Ki khlaw ki btap la pynsyllien lut, ki wah ki um la pynjakhlia, ki mrad ki mreng ki la sdang ban duh jait bad ka suiñ bneng ka la sdang ïa ka ban kylla. Ngi la pyndonkam bakla ïa ki mar poh khyndew, ki mar kiba don hapoh jong ka mariang, khlem da pyrkhat shuh ïa ka lawei. Ha ka jaka kaba ngin sumar ïa ka mariang, ki kham kloi, lane ki briew ki kham kloi ïa ka ban pynjot namar ka jingkwah ïoh spah jubor bad kata ka jingkwah myntoi ka jong ngi. Haba ngi phai kylleng sawdong jong ngi, ngi ïohi ïa ka shynriah ti ka jong U Blei. Ki jingthaw kim long kiba khlem ka jingmut bad kiba don ïa ka ban pynkhraw ïa U Blei. Ka jingsumar ïa ka mariang ngi lah ban ong ruh ba dei ka jingmane ka jong ngi ïa U Blei. Namar ngi khmih bad ba ngi sumar ïa ka mariang kaba long ka jingthaw bad ka jingpynlong ka jong U Blei. Ha kane ka step to ngin sangeh, to ngin puson bad ngin pyrkhat ïa ka jingitynnad jong ki sawdong sawkun jong ngi. Teng teng U Blei u lah ban kren ïa nga bad ïa phi lyngba ka jingjar jar jong ka mariang, ka jinghap ka jong u slap, ka jingsyaid jong ka sngi bad ka lyer kaba pyngngad, kaba beh bad kaba pynkynmaw ïa ngi ba U Blei u don ïa ka ban teh song bad kumjuh ban pynïaid ïa ka pyrthei da ka jingsumar ka jong u. Kumno ngin leh ïa kane ka mariang ha ka pyni ïa ka jingïadei ka jong ngi bad la u Nongthaw? Kumno ngi treat ïa kane ka mariang ka pyni ïa ka jingïadei kaba ngi don bad la u jong u Nongthaw? Ki briew kiba ïeit ïa U Blei kin ñiewkor ruh ïa ka jingthaw ka jingpynlong ka jong U Blei ha kane ka pyrthei kaba ngi don. Ka mariang ka pynpaw ïa ka burom kaba khraw ka jong U Blei. Ki jingitynnad jong ki lum ki wah, ki khlur, u bnai, ka sngi, ki syntiew ki skud bad ki mrad ki mreng, ki sim ki doh bad kiwei kiwei ki jingthaw ka jong U Blei ki pyni ïa ka jingstad ka jong U Blei. Hynrei ki paralok, kaba sngewsih ka long ba ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta ngim ñiewkor shuh lane ngim suidñiew shuh ïa ka jingpynlong ka jong U Blei. Ngi bret ïa ki jaboh ki jong ngi kat ha kaba ngi mon, tang ba la lait na ka met la jong, kam pher ba lada kiwei ki don ïa ka ban set tok ruh. Ïa ki khlaw ki btap la thang dusmon, kat haduh ba la pynduh noh ïa ka jaka shong ka jaka sah jong ki mrad ki mreng ruh. Ïa ka umdih umtong la pyntngit ba la pynjakhlia khlem da salia shuh lane khlem da don shuh kata ka jingkitkhlieh. Hynrei ka jingkhot pat sa shisien ïa ngi ki paralok, ïa ngi ki para mynsiem ba ngin don ka jingim kaba pher bad ka jingim kaba don ryngkat ka jingkitkhlieh. La khot ruh ïa ngi ban im ka jingim kaba ryntih lane kata ka jingim kaba long discipline, ka jingim ryngkat ka jingkitkhlieh bad ka jingñiewkor ïa ka jingai kaba kordor ka jong U Blei. Kane ka kitab Genesis 2:15 ka khot ïa ngi ba U Blei u buh ïa u khun bynriew, ïa ki khun bynriew ha kane ka pyrthei ryngkat ka jingthmu kaba kongsan ïa ka ban trei bad ban sumar ïa ka mariang. Kane ka long ruh ka jingkhot sha kata ka jinglong sordar bad kata ka jinglong sordar ka jong ngi ka dei ka jinglong sordar kaba don ryngkat ka jingkitkhlieh. Ka pyrthei ka dei ka jingai kaba kordor ka jong U Blei bad kum ki Khristan la khot ruh ïa ngi ban sumar bad ban peit ïa kane ka jingai kaba kordor ka jong U Blei. Ngim dei ki longtrai jong kane ka mariang, hynrei ngi long tang kum ki sordar kiba peit kiba khmih ïa kane ka mariang. Ki sordar kiba hok ki don ïa ka jingkitkhlieh ban ïada ïa kaei kaei kaba kordor jong ki kynrad ki jong ki. Ha ka pyrthei kaba dap da ka jingjot bad ka jingpynjulor ïa ka mariang, la khot ïa nga ïa phi ruh ka balang ban khmih biang sa shisien ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Kum ki Khristan ai ba ngin long ka nuksa jong ka jingkitkhlieh, jong ka jingsumar bad ka jingsngewnguh ïa ka jingai ka jong U Blei, ïa kane ka jingthaw bad ka jingpynlong ka jong U Blei. Ka don kawei ka kyntien kaba ong, ngim shym ïoh pateng ïa kane ka mariang na ki longshuwa manshuwa ka jong ngi, hynrei ngi shu pan kylliang lane ngi shu pan ram na ka pateng ka ban wan. Kata ka dei kaba ngi lah ïa ka ban sngewthuh lane ngi ïa kane ka mariang ka jong ngi, ngi shu pan ram lane ngi shu pan kylliang pat na ki khun ki ksiew ka jong ngi kiba ngin sa wan. Kumta ka jingkylli ïa nga bad ïa phi ka long, kum mariang kaba kumno ngin ïeh ïa kane ka pateng ka jong ngi ka ban wan? Ka mariang kaba kumno ngin ïeh ïa kane ki khun ki ksiew ka jong ngi? Hato ka mariang kaba bit kaba biang lane ka mariang kaba dap da ki jingpynjot ki jingpynjulor ha ka jingim ka jong ngi? Ai ba U Blei un pynshait bor ïa ngi lyngba kane ka por ka mynta ba ngin lah ban don ïa kata ka jingkitkhlieh, ba ngin long ki Khristan kiba don ïa ka jingsumar ïa ka mariang, bad ba ngin long ruh ki sordar kiba don ïa ka jingkitkhlieh ïa ka mariang bad ïa ka jingthaw ka jingpynlong ki jong U Blei. Ai ba ngin don ïa kata ka jingkitkhlieh ba ka mariang kaba U Blei u la aiti ha nga bad ha phi ban sumar, ba ngin lah ïa ka ban sumar hok ïa ka ryngkat ka jingkitkhlieh, ryngkat kata kaba U Blei u don bad u khmih lynti na ngi. U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka jingpuson ka jong ngi, lyngba kane ka step ka mynta. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa leit lang ha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me Trai ba lyngba kane ka step ka mynta kaba pynkynmaw pat shaphang jong ngi ïa ka jingkitkhlieh kaba me la tynrong ha ngi, ba ngin long, A Trai, ki sordar ïa kaba me la shaniah ha ngi ïa ka ban trei bad ban sumar ha kaba dei bad kane ka mariang. Me la ai, me Trai, ïa ngi ïa ka mariang kaba bit kaba biang, bad kumjuh Trai ka jingthaw ka jingpynlong ka jong me na bynta ka jingbit ka jingbiang ka jong ngi, bad kumjuh ruh Trai na kata ba ngin lah ban sumar ïa ka. Hooid Trai, me ïohi, A Trai, kat shong ngi phai ki don ka jingpynjot ka jingpynjulor, A Trai, ha kaba dei bad kane ka mariang ka jong ngi. Ba sa shisien, A Trai, ngi duwai ba lada long ka mon ka jong me, ai me Trai ba ngin sngewthuh ïa ka jingkitkhlieh ka jong ngi, ïa ka bynta kaba me la shaniah ha ngi, ba ngin lah, A Trai, ban long, A Trai, ki shakri bad kumjuh, A Trai, ki sordar kiba hok, kiba don ïa ka jingkitkhlieh ïa ka ban trei ïa kaei kaei kaba me la shaniah ha ka jingim ka jong ngi. Hooid Trai, don ryngkat me Trai kumta ïa ngi, ba ngin nang lah ruh Trai ban ïohi ïa ka jingthaw ka jingpynlong ka jong me, bad ba ngin long kiei kiei baroh ki long kiba khraw, ba ngin dap da ka jingsngew lyngngoh, A Trai, bad ba kumjuh ruh Trai ba ngin don ïa ka jingkitkhlieh ban trei bad kumjuh ruh Trai ban sumar ïa kane ka mariang. Aïu nong ko Pa khmat jong me, me tip kham bha ki baroh, sngew Trai ki jingduwai, naba ha ka kyrteng jong Jisu duwai kyrpad eh ruh. Amen.